ngi ba ngin ïoh ban mih pat na ïing byndi. Lehse lada ngi don ha ïing byndi ngin ym lah ban kynmaw ïano ïano ruh. Hynrei kaba ngi don ban kynmaw ka long tang ïa kita ki nongïarap ki ban pyllait ïa ngi. Hynrei u Paul, ngan ong ïa phi, u klet ban wad ïa kita ki nongïasaid. Um shym la kynmaw mano ban ïarap ïa u kum kane ka por. Haba u don ha ki ker jingduna, haba u pyndonkam hapdeng ka jingma jong ka jingim. Hynrei u Paul namar ba u la sngewthuh ba ka jingïeit ka jong U Blei ka kham khraw ban ïa ka jingim kaba u im. U kynmaw ïa ki para bangeit, u kynmaw ïa ki baieit ka jong u ba kumno un ïarap para bangeit kiba don ha kum kane ka jingeh. Bad dei na kata ka daw u la shim ïa u khulom ksiar ka jong u ban thoh ïa kine ki ktien ban ong, donkam ïa ki ban khuslai na ka bynta ka jingim ka jong nga. Kam pher la ka don ha ïing byndi, kam pher la ka don hapdeng ki ker jingduna. Hynrei nga ong ïa phi, nga sngewkmen namar haba nga don hapdeng kine ki ker jingduna, haba nga don hapdeng ka jingshah bishar, ka long pynban ba nga lah ban ïathuh ïa ka gospel ka jong U Khrist hapdeng u syiem bad ki nongsynshar. Ka pynkmen ïa ka dohnud ka jong nga. Hynrei nga don tang kane kawei ka kyntien ban ong ïa phi ko ki para bangeit, kam donkam ïa phi ban khuslai ïa nga hapdeng ki ker jingduna. Hynrei nga kyntu ïa phi, ai ba ka jingim ka jong phi kan ïadei keiñ bad ka gospel ka jong U Khrist. Kata ka dei ka khubor kaba u Paul u ai sha ka balang ha Philippi. Namar u don ka jingkitkhlieh ïa ki para bangeit, u don ka jingma ba kine ki para bangeit ïoh kin hap, ïoh kin kyllon, ïoh kin ym lah ban ïeng namar ki jinghikai kiba bakla ki la rung hapoh jong ka balang. Kata ka dei kaba u Paul u kren ïa ki para bangeit ha ka balang ha Philippi. Bad ngi sngewkmen ban ïathuh hapdeng jong phi ba ki para bangeit kiba don hapoh ka balang ha Philippi, namar kine ki kyntien ki jong u Paul kim shym la long kiba lehnohei. Kim shym la long kiba lehnohei. Lada phin peit sha ka dkhot kaba 14 jong kane ka lynnong, phin i kine ki kyntien kiba u la ong kumne: Bad ka kham bun na ki para bangeit ha U Trai, haba ki da shaniah skhem da kine ki kynjri jong nga, ki la kham shlur shikatdei eh. Ki la kham shlur shikatdei eh ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei khlem jingsheptieng. Hashwa ba kin ïoh ïa kine ki kyntien, hashwa ba kin ïoh ban pule kine ka shithi ka jong u Paul, ki para bangeit hapoh Philippi ki don hapdeng ka jingsyier, ki don hapdeng ka jingma, ki don hapdeng ka jingsheptieng ban ïalap laitluid ïa ka gospel ka jong U Trai. Ka don ka jingpyntieng ïa ki. Namar balei? Namar ba kine ki briew kiba leh pyrshah ïa ka balang Khristan ha kato ka por, ki kwah ban pynjot pynpra, ki kwah ban pynsakma. Ka don ka jingsyier ïa ki bad kim lah ban leh kumta. Hynrei tang shu ïohsngew ïa kine ki kyntien kiba u Paul u la thoh sha ki, kine ki para bangeit la ong, ki la leh shlur eh ban ïalap ïa ka gospel khlem jingsheptieng. Ka kyntien ka jong u Paul kam shym la long lehnohei haba u la thoh ïa kane ka shithi. Namar balei? Ki para bangeit ki la ïoh ïa ka jingai mynsiem ka jong u Paul na ïing byndi bad ki la ïeng joit ban ïalap ïa ka gospel ka jong U Trai. Ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa nga bad ïa phi kane ka por. Lada kine ki para bangeit ki la ïoh ïa kane ka jingai mynsiem, nga ngeit kan long ka jingai mynsiem ïa nga bad ïa phi ki para bangeit ïa kane ka circle, ïa kiba ïohsngew ïa kane ka tyndong jingsawa kum ki khun Khristan jong ka balang. Ai ba ngin mih na kane ka jingïaseng ki briew kiba shlur ban ïalap ïa ka gospel ha kano kano ka jaka kaba ngi don. Kam pher la ngi long kiba kumno kumno, kam pher la ngi long ki briew kiba don ha kano kano ka position. Ngan ong ïa phi, kumba ki para bangeit ha Philippi ki la ïoh ïa kane ka jingsngew shlur, ai ba ma nga bad ma phi ruh, haba ngin mih na kane ka jingïaseng, ngin ïoh ïa ka jingshlur keiñ ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei ka khubor, kane ka step kaba ka ktien ka jong U Blei ka kwah ban wanlam hapdeng jong nga bad jong phi. Lehse ki por kiba la leit noh, ki don ki por kiba phi sngew sheptieng ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka don ka jingnoh mynsiem, ka don ka jingbym sngewbit sngewbiang ka jong phi, ka don ka jingtlot kaba bun na ka jingim ka jong phi, kaba phim kwah ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Haba nga kren ban ong ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, kam mut eh tang ba ngin ïeng ha kane ka rynsan. Lada ngi don ha ka jaka kaba ngi don, la ka long ka jaka trei, la ngi don ha ïing ha sem, ha ka kamra shet ja, ka kamra thiah, ka kamra shongkai. Lada phi la ïathuh ïa ka gospel ka jong U Khrist, Kata kein ka dei ka jingïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Kam mut eh ba ngin ïeng kum ha kine ki madan lane ki jaka kiba bun paidbah, em, para bangeit ba ïeit. Lehse ka lah ban long tang ma phi bad iwei na pdeng ki mynsiem kiba kordor ba phi ïoh ban ïakren ïa ka ktien ka jong U Blei. Kata kein ka dei ka jingïalap ïa ka gospel ka jong U Khrist. Mih para bangeit na kane ka jingïaseng ban pynbna ïa kane ka khubor ïa ka gospel ka jong U Khrist. Khyndiat nga kwah ban ïa batai ïa phi kaei kane ka gospel ka jong U Khrist. Balei u Paul u kren ïa kane ka gospel ka jong U Khrist? Lada phin pule ki saw tylli ki gospel, phin lap hapoh jong ka gospel ka don ka jingïalap, ka don ka jingkylla kaba mut, ka don ka jinghikai, ki don ki pharshi, ki don ki jinghikai kiba kordor kiba U Jisu u la hikai. Bad nga sngewnguh ïa U Blei ba kine ki jinghikai ki la shong tynrai ha ka dohnud ka jong u Paul, bad ïa kaba u Paul um shym la tyngkai tang ha lade, hynrei u la ai ïa kane ka gospel ka jong U Khrist sha kiwei pat kiba la ïoh ban sngew, kiba la ïoh ban sngap, ban shahshkor ïa ka ktien ka jong u Paul. Kata ka dei kaba sngewtynnat ba ngi ïakren ïa ka gospel ka jong U Khrist. Kata ka dei kaba sngewkmen ba ngi ïakren ïa ka gospel ka jong U Khrist. Nga sngewnguh ba nga don ha kane ka balang, ym ba nga sngew sarong. I Bah Joy ha u snem 1905 ha u bnai August i la thoh ha ka jingshai gospel ïa ka nongrim ka balang ka jong U Blei. Bad kyntien kaba la shon khia ka jingim ka jong nga ka long kane ka kyntien kaba i ong ba ki ktien ki jong U Jisu kaba u hikai bad u ïalap, ïa kaba ki apostol ki hikai bad ki bud, ki dei ka nongrim jong ka balang ka jong U Blei. Amen. Ki kyntien ki jong U Jisu kiba u la ïalap bad u la hikai, kiba ki apostol ki la bud bad ki la hikai, ki dei ka nongrim jong ka balang ka jong U Blei. Kata ka dei kaba u shakri jong U Trai i Bah Joy i la kren shaphang ka nongrim jong ka balang ka jong U Blei. Bad ym don shuh kiwei pat ki nongrim. Bad i Bah Joy i la ong ba ki khyrdop jong ka dujok kin ym lah ïa ka, namar balei? Ka nongrim ka dei ka nongrim halor une u mawsiang uba dei U Jisu, u nongpynim bad u nongsiewspah ba ïeit jong nga bad jong phi. Ïa kane ka gospel yn ïa ïalap haduh kaba kut ka jong ka. Namar balei? Namar ba ka dei ka gospel kaba im. Ka dei ka gospel jong ka jingpynim. Bad ka dei tang ma ka kaba ngin ïa ïalap haduh ba kane ka pyrthei kan wai noh. Kata ka dei ka gospel kaba U Jisu u la ïoh ban ïalap ha ki 2000 tam snem mynshuwa ha kane ka pyrthei. Ngin ïa poi sha kawei ka bynta, nga kwah ban ïakren bad phi khyndiat. Ngin ïa peit khyndiat ïa kaei kaba U Jisu u kren ha ka jingïalap kaba nyngkong ka jong u. Nga kwah ban ïa pule bad phi khyndiat na u Mathaios, ka lynnong kaba 5. Ka lynnong kaba 5 na u Mathaios. Ngin ïa pule bad phi ïa kine ki ktien kiba U Jisu kiba sngew kordor haduh katta katta, bad ki long ki jinghikai bad ki jingmaham kiba khraw haduh katta katta. Gospel ka jong u Lukas ne, Mathaios Gospel Lukas, ka lynnong kaba 13. Ka lynnong kaba 13, Gospel Lukas. Ka dkhot, Gospel Lukas ka 13, ka dkhot kaba ngan pule naduh ka dkhot kaba nyngkong. Te ha kata hi ka por ki don kiba ïathuh ha u shaphang ki nong Galilea, kiba u Pilat u la lah khleh lang ïa ka snam jong ki bad ka jingkñia jong ki. Te U Jisu u la ïathuh bad u la ong ha ki, phi mut ba kine ki nong Galilea ki la kham pop ban ïa ki nong Galilea baroh, namar ba ki la shah ïa kine kiei? U Jisu u la kren ïa ki para bangeit hapoh Galilea. Ha ka jingïalap ka jong U Jisu ha kane ka nongbah ha Galilea, harud ka duriaw Galilea, u la ong ïa kine ki kyntien ïa ki riewngeit ha kato ka por. Te U Jisu u la ïathuh bad u la ong, phi mut ba kine ki nong Galilea ki la kham pop ban ïa ki nong Galilea baroh? Nga ong ha phi em, lymda phi kylla kaba mut, phi baroh phin jot noh kumjuh. Ka pynlyngngoh ïa nga bad ïa phi ïa kane ka nongbah kaba khraw, ka nongbah Galilea, ïa kaba U Jisu u la pynlong ïa ka ka phang pdeng ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingïalap kaba nyngkong kaba U Jisu u la ïalap ha kane ka jaka, ha kane ka dong bad ka thaiñ jong ka Galilea. Bad ki la bun ki briew kiba la ïohsngew ïa U Jisu, kiba la ïohi ki kambah ki jong U Jisu, kiba la ïabud ryngkat ïa U Jisu, kiba la ïatuid ha ka jingïalap ka jong U Jisu. Na kawei ka jaka sha kawei pat, na kawei ka jingshakri sha kawei pat. Hynrei ka la poi ka por kaba U Jisu u la kren ïa kine ki kyntien ha ki briew kiba don ha ka nongbah ha Galilea, ban ong, phi tharai ba kita ki briew ki bym pat ithuh ïa nga, phi tharai ba kita ki briew kiba im ha kata ka jingim jong ki jingkñia, phi tharai kita ki briew kiba la khleh lang ïa ka snam ha ka jingleh byrtong ki jong ki, phi tharai ki kham pop ban ïa phi kiba la ju bud ïa nga, kiba la ju leit lang bad nga, kiba la ju ïohsngew ïa ki kambah kiba ngan la leh, phi la ju ïohi kiei kiei kiba nga leh, phi tharai kiwei ki kham pop ban ïa phi. U Jisu u ong ïa kine ki briew, em, lymda phi kylla kaba mut, phi ruh phin jot noh kumjuh. Ka daw kaba U Jisu u kren ïa kine ki nong Galilea, namar ba u ïohi ba ka jingim jong kine ki para, ba ka jingim jong kine ki bym ïadei bad ka gospel ka jong U Khrist. Haba ngi leit ha ka ïing ka jong U Trai, haba ngi leit ka jingshakri, kaei baroh, hynrei ynda ngi mih na ka jingïaseng ban leit phai sha ki shnong ki thaw bad ki jaka sah ka jong ngi, ngi long kumjuh shi kumjuh. Kam don ka jingïadei ka jingim bad ka gospel ka jong U Khrist. U Jisu u ong ïa kiba kum kine ki briew, em, lymda phi kylla ka mut, phi ruh phin jot noh kumjuh. Ka jingma ïa nga bad ïa phi kiba don ha kane ka por, ka jingma ïa phi ki nongshong shnong kiba don ha kane ka shnong Rongkipara, ka jingma kaba ap ïa nga bad ïa phi ka long ba lada ka jingim kam shym ïadei bad ka gospel ka jong U Khrist, kam pher la ngi leh mynleh, kam pher la ngi ai katno sha ka kam ka jong U Blei, kam pher la ngi leh ki kam kiba khraw ha ka jingim ka jong ngi, kam pher la kiwei ki la ïaroh ïa phi, kam pher la kiwei ki la ai ka burom ïa phi, hynrei kordit ïa ka jingim ka jong phi, namar U Jisu u ong, phi ruh phin jot noh kumjuh. Ko ki para Khristan kiba don ha kane ka shnong, lehse phi la ïaid lynti ha ka jingïaid lynti jong phi ha ka balang kaba phi don. Ngi sngewnguh ïa U Blei ba phi la ïoh ban don ha la ka jong ki kynhun, phi la ïoh ban ïalam ïa la ka jong ka balang ha ki bynta kiba pher kiba pher. Hynrei kaei kaba nga kwah ban pynsngew ïa phi ha kane ka step kaba mynta, hato ka jingim ka jong phi ka ïadei ne em bad ka gospel ka jong U Khrist? Lada kam shym la ïadei, U Jisu u ong ïa phi ruh ba ha kane ka step kaba mynta ba phin ym ïoh lait im da lei lei ruh em. Kata ka dei ka khubor kaba U Jisu u kren ïa ki para bangeit hapoh Galilea. Ngan pule shuh shuh ïa kane ka bynta. Lada phin pule ka dkhot kaba 4 ka ong kumne: Lane kita ki 18 ngut kiba la hap ka ïing phira kaba ha Siloam, kaba la pynïap noh ruh ïa ki, phi mut ba kita ki long kiba kham pop ban ïa ki briew baroh kiba shong sah ha Jerusalem? U Jisu maham tang ïa ka nongbah Galilea, um shym la maham shnong kiba don hapoh Galilea. Hynrei kaba sngew lyngngoh ka long, U Jisu u la maham ruh ïa ka nongbah Jerusalem. U Jisu u la ai kine ki kyntien kiba khia bad kiba eh ïa ka nongbah Jerusalem, kaba la ïoh ïa ka nam bad ka burom, kaba ka kyrteng jong ka Jerusalem ka don wat ha bneng ruh, ba ngi ong kata ka Jerusalem kaba thymmai. Hynrei U Jisu haba u don ha kane ka pyrthei u la maham ïa ka nongbah Jerusalem bad u la ong ïa kijuh ki kyntien kumba u la ong ïa ka nongbah Galilea, ba u ong lada pha pham kylla ka mut, pha ruh phan jot noh kumjuh. Ka long kaba kordit ïa ka nongbah Jerusalem. Lada phin leit ha u Sekharia, ïa ka jingïathuhlypa ka jong u Sekharia, ha ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2. U Sekharia u la dep ban kren shaphang ka nongbah Jerusalem. Bad u ong ka nongbah Jerusalem ka dei kata ka khuri pynshad lyngwit. Ngan pule ïa phi khyndiat ba kan long kaba shai. Ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2 ka ong kumne. Ha khmih ngan pynlong ka Jerusalem ka khuri pynshad lyngwit ha ki paidbah baroh, kiba baroh sawdong bad baroh ki Juda ruh kan long ha kata ka jingker kut ïa ka Jerusalem. Te kan jia kata ka sngi ba ngan pynlong ïa ka Jerusalem u maw ba khia ïa ki paidbah baroh, baroh kiba pynkit ïa ka ki yn pynmynsat ïa ki bad ki jaitbynriew ka khyndew kin ïalum lang pyrshah ïa ka. Ka khubor kaba u Sekharia u la ïoh ban kren ïa kane ka nongbah Jerusalem, ka long ba ka Jerusalem ka dei kata ka khuri pynshad lyngwit. Ka thma mynta kaba ngi ïohi ha ka pyrthei kaba la jia ka jaitbynriew Israel ka dei namar ba ki la ktah ïa ka nongbah Jerusalem, namar ba ki don ki briew kiba leh pyrshah ïa ka Jerusalem, ki don ki briew kiba thmu ban pynjot ïa ka Jerusalem, ki don ki briew kiba namar kiba kwah ban pynduh jait ïa ka nongbah Jerusalem, kiba kwah ban pynjot thiaw noh ïa ka nongbah Jerusalem. U Blei u la kren lyngba u Sekharia ba un pynlong ïa kita ki briew ba kin mong, ba kin kit ïa u maw ba khia. Ngi i shibun ki ri kiba ïaleh pyrshah ïa ka jaitbynriew Israel ha kine ki sngi kiba mynta. Ngi i ki ri kiba marjan bad ka ri Israel, ka Gaza Strip, ki Palestine, kiwei pat ki ri Muslim bad kiba bun bah, haba ki tynjuh ïa ka nongbah Jerusalem, ki hap ban mad ïa ka jingïap, ki hap ban mad ïa ka jingjynjar, ki hap ban mad ïa ka jingduh, ki hap ban mad ïa ka jingkyrduh bad ka jingïap them kaba khraw. Namar ka dei ka khuri pynshad lyngwit, kata ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba u kren ïa ka nongbah Jerusalem. Hynrei kat kane ka nongbah kaba U Blei u la ithuh ïa ka, kat kane ka nongbah kaba U Jisu u la kren ïa ka, kat kane ka nongbah kaba baroh ki sheptieng bad ki khaw-eit ba lada ki lehkai kane ka nongbah kin mad ïa ka jingïap kaba shyrkhei. Hynrei U Jisu u kren pyrshah ïa kane ka nongbah. U Jisu u maham ïa kane ka nongbah. Bad ka jingmaham ka jong U Jisu ïa kane ka nongbah ka don tang kawei ka daw. Ba ka la don ka por kaba ki nong Jerusalem ki la ïaid lait ha ka jingim ka jong ki bad kam shym ïadei shuh bad ka gospel ka jong U Khrist. Ki jinghikai kiba bakla ki la rung. Ki bor jong ka jingdum ki la rung. Ki la teh, ki la khum shisien ïa ka nongbah Jerusalem. Ka jaitbynriew ka la hap hapdeng kita ki jinghikai kiba pher bad kiba bakla. Ki briew kiba don hapoh Jerusalem ki la mad ïa ki saikhum saiteh ka jong u bymman. Ki la ïaid lait na ka gospel ka jong U Khrist. Kim shym la im katkum ka gospel ka jong U Khrist. U Khrist u la maham ïa ka nongbah Jerusalem. Bad u la ong em, lymda pha kylla kaba mut, pha ruh phan jot noh kumjuh. Kaba nga kwah ban pynphai ha kane ka step kaba mynta, ka long ïa ngi kita ki Jiw kiba kynja mynsiem, ka long ïa ngi kita ki nong Jerusalem kiba kynja mynsiem, kiba don ha kane ka lympung, kiba don ha kane ka shnong Rongriphara. Ngan ong ïa phi ha kane ka por kaba mynta, kane ka step, ka khubor kam dei tang ïa ki nong Galilea, ka khubor kam dei tang ïa ki nong Jerusalem. Ha kane ka por kaba mynta, ka khubor ka dei ïa nga bad ïa phi ruh kumjuh. Lada U Blei um shym la map ïa ka nongbah Galilea kaba khraw haduh katta katta, lada U Jisu um shym la map ïa ka Jerusalem, u la kren ïa kine ki kyntien ki jingmaham, u maham ïa nga bad ïa phi ruh kumjuh. Ha kane ka step kaba mynta, ba lada ka jingim ka jong nga bad ka jong phi kam ïadei kein bad ka gospel ka jong U Khrist, la thikna ba ka dujok ding ka ap ïa nga bad ïa phi. Kata ka dei ka khubor kane ka step ko ki para. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ban wanlam kein ha kane ka step kaba mynta. Ka dei ka jingkhot kaba kyrkieh. Ka dei ka jingkhot kaba kyrkieh jong ka ktien ka jong U Blei ha kine ki ïa jong ka jingaiei kaba U Blei un sa pynkut noh ïa ka shen. Ka dei ka jingkhot kaba kyrkieh haduh katta katta. Kam don por ba ngin buhteng ko ki para, ko ki nongshong shnong kiba ïeit. Kam don por ba ngin buhteng. Ong ngan sa leh lashai, ngan sa im katkum ka gospel ka jong U Khrist lashai, ngan sa im la shisngi, ngan sa im la shem taïew, la shem bnai bad kumta ter ter. Em, kam don por. Ki jingjia ha kine ki sngi, nga ngeit kumba ki pynkyndit ïa nga, ki pynkyndit ïa phi ruh. Dang ha kine ki taïew kiba la leit noh ha ka shnong jong ngi Ïangthie ha Mawlong, ki lai tylli ki mynsiem kiba kordor ha la ka jong ka jong ka jingïashem, ki la khlad noh kyndit kyndit. Uwei u rangbah uba ïeit bha bad nga, haba u leit ïa kawei ka meeting shapoh Guwahati hapdeng ka met kaba koit kaba khiah, haba u la mih na kata ka jingïalang bad u la leit sah ha kata ka hotel hangta hapoh Guwahati, bad ha ka step kaba bud u mut ban wan phai noh sha shnong. U don ha ka met kaba koit kaba khiah bad u dang ïakren bad ki khun ki kti mynstep ha ka por 9 baje. Te u la buh ïa ka por ba un poi shnong ka por janmiet namar hap pyndep sa kiwei pat ki kam. Kyndit kyndit hashwa ba un mih ha ka por 1 baje ka wan ka jingkynpang kyndit kyndit. Ba la rah ïa u hapoh ICU, hangtei hapoh ka International Hospital, bad ha ka por 2 baje u la khlad noh. Kawei ka para shnong kaba don ha ka shnong ka jong ngi, kaba dang ïakren bad ki khun ki kti, kaba dang ïathuh khana bad ki khun ki kti ha kata ka miet, ban ïakren, ban ïakmen, ban ïasngewbha. Haba ka thiah mynmiet ha ka por shiteng miet, ka wan ka jingpang. Hashwa ba ka sngi kan mih, ka la dkut mynsiem noh. Kawei ka khun kha jong i mama jong i lok jong nga, kaba don hapoh Ishamati, ha kata ka sngi Blei ha ka jingdap shi bnai jong i kiaw jong i, iba la khlad noh shi bnai mynshuwa. Ha ka sngi Saitjaiñ i la sum, i la sleh, bad i la mut ha ka sngi Blei ba in wan sha ka shnong Mawlong ban ïadon ha kata ka jingïaseng kaban pynlong ka jingdap shi bnai ka jong i. Bad haba i la thiah ha kata ka jingthiah, mynstep 8 baje ruh im shym la khie namar i sah marwei. Ki para marjan ki la leit ban peit ïa ka ïing, haba ki plie ka ïing ki twar i la dait thah bad i la dkut mynsiem shiteng miet. Ym don por para bangeit, kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ban lam kum ki nuksa. Lada ngi buhteng, ngim tikna ba kane ka jingim, ma nga kane ka por kaba mynta ngam tikna lano nga dei ban leit noh. Lehse ka khubor ka lah ban long, phin ïohsngew la shibit kaei kaba U Blei u ïoh ban kren. Lehse kane ka jingkhot ka jong U Blei dei na kata ka daw nga ju sngewkmen bad nga ïeng shlur ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ngam tip sa katno nga lah ban ïeng, sa katno nga lah ban shakri. Ym don por ba ngin buhteng ban ong la shibit, lashai, la shisngi, namar ka jingïap ka wan kyndit. Kata ka dei ka jinglong ha kine ki sngi kiba mynta. Nga ngeit ba kumba nga ïohi, kumba nga ïashem, phi ruh phi lap kiba bun kum kine ki jingjia, ki jia kyndit kyndit, bad ka jingïap ka wan kyndit kyndit. Bad kaba ma ïa nga bad ïa phi, ka long hato ngi ju pyrkhat ne em ba lada ngi leit noh na kane ka pyrthei mynta, shano ngin poi? Ngi thikna mo ba ngin poi ha kata ka ri jong ka jingsiewspah? Ngi thikna mo ba ngin ïoh ban ïaseng lang bad ki 14,000 ïa kaba ngin ïaroh ïa U Trai bad ngin ïasynshar bad u da ki hajar bad ki phew hajar snem? Ngi thikna ne em? Ne ngin long kum uto u riewspah uba don ha ka dujok ding, uba la peit jawdud ïa u Lasarus? Ka jingkhot ka long ïa nga bad ïa phi ha kane ka step kaba mynta. U Jisu haba u la kren ïa kine ki nongbah, ym dei ba u isih ïa kane ka nongbah Galilea bad ka Jerusalem. U Jisu u kren namar ba u ïeit haduh katta katta ïa kine ki ar tylli ki nongbah. Bad kaba sngewkmen ka long ba u Jisu um shym la ïeit ïa kine ki nongbah, u ïeit ïa nga bad ïa phi haduh kane ka step kaba mynta. Bad ka jingïeit ka jong U Blei kan ïai tuid, kan ïai shlei tad haduh ba kane ka mynsiem jong ngi kan dkut noh. Kata ka dei ka jingïeit ka jong u Jisu. Nga ainguh ïa U Blei, U Blei u long uba khraw bad U Blei u long uba don bor. Nga ainguh ïa U Blei namar ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi don ka ri kaba laitluid ban shakri ïa U Blei. Ba bun bah ki ri ki la duh noh ïa ka jingshakri Blei. Ba bun ki jaka kane ka ri India ba ïar jong ngi kim ïoh ban ïalap laitluid ka ktien ka jong U Blei. Nga ainguh ïa U Blei ba nga don kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ba ngi ïoh ban lap ka ktien ka jong U Blei. Ko ki para bangeit ba ïeit, to ngin puson bad ngin pyrkhat. Ko ki nongshong shnong kiba ïeit ki jong nga, kiba na kane ka shnong Kongri Para, to ngin duriap bad ngin pyrkhat bha. Hato ka la dei ne em ka por ïa kaba ngin im ïa ka jingim jong ngi katkum ka gospel ka jong U Khrist? Kynmaw ïa u Paul haba u thoh ïa ka shithi shaphang ka jingsiewspah ïa ka por. Bad u thoh ïa ki samla kato ka shithi ban ong kumno ba kin nang ban siewspah ïa ka por. Kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi, ban siewspah ïa ka por kine ki sngi ka long kaba jwat haduh katta katta. Mynhynnin ka miet nga la ïoh ban ïalam jingmut khyndiat ba ngi im ha ki sngi kiba bun kam, kiba bun kam haduh katta katta. Bad kawei na ki buit ki jong u bymman, bad kawei na ki buit kiba khraw tam kiba u bymman u pyndonkam ha kine ki sngi, ka dei ka jingbun kam. Ngim don por ban siewspah ïa ka por ha kine ki sngi namar ngi bun kam haduh katta katta. Hynrei ka strong message kaba nga kwah ban ai ïa phi ki khun samla kane ka jingïaseng, nga mut i bun ki khun samla. To phin siewspah ïa ka por. Nga kwah ban ai jingmut ïa phi kane kawei kumno ban siewspah ïa ka por. Lada phi la dep ki kam ki jam ki jong phi na ki jingpule lane ki jingtrei ki jingktah ki jong phi, haba phi wan sha la ka jong ka ïing ka sem, ka jaka sah lane kano kano ka jaka kaba phi dei ban don, ka por kaba phi la lait na ki jingtrei ki jong phi baroh, ai ba kata ka por kaba tam kaba phi lah ban ong ka dei ka time pass, kata ka dei ka por kaba phi dei ban siewspah. Ba lada phi la nang ba kata ka dei ka por kaba phi lait ei ïa kaba phin shong ki kjat ki jong U Trai, la ka jingduwai lane ka jingpule ka ktien ka jong U Blei, kata ka dei ka jingsiewspah ïa ka por. Ngam lah ban ong ïa phi ïeh noh ka kam kaba phi trei. Ngam lah ban ong ïa phi ïeh noh ïa ka jingpule. Ngam lah ban ong ïa phi ïeh noh ïa kiei kiei baroh khoit bad wan ban pule ka ktien ka jong U Blei. Hynrei nga ong ïa phi, ka time pass kaba phi don, pynlut bad U Trai, pynlut ha ka jingduwai, pynlut ha ka ktien ka jong U Blei, kata ka phi ban siewspah ha ka por. Ha kine ki sngi bun ki khun samla jong ngi kim i don por. Namar ki handset ki don ha ki kti ki jong ki. Namar ki computers ki don ha ki kti ki jong ki. Namar ki jingmut ki jingpyrkhat jong ki, ki kwah ban ïoh shibun kiei kiei. Hangne ka khubor ha kane ka step kaba mynta nga ong ïa phi, lada phim im ka jingim kaba dei ka gospel ka jong U Khrist, kita baroh ki long lehnohei. U Blei un ïarap ïa ngi ha kane ka jingïaseng, kane ka step kaba mynta. U Blei un ai bor ïa nga bad ïa phi ba ngin mih na kane ka jingïaseng, ba ngin sngewthuh, ba ngin ïeit ïa la ka jong ka jingim, ba ïa kaba ngin peit thuh, ba ngin bishar bniah ba lada ka don kano kano ka jingma kaba ap ïa nga bad ïa phi, namar ba ngim shym la im ka jingim kaba ïadei bad ka gospel ka jong U Khrist. Lada u Paul u la kren ïa ki para bangeit ha Philippi namar ba u ïeit eh haduh katta katta, lada U Jisu u la kren ïa ka nongbah Galilea bad ka Jerusalem, ai ba kane ka ktien ka jong U Blei ruh kan shong ha ka dohnud ka jong nga bad ka jong phi, kan kren ïa nga bad ïa phi kane ka step. Haba ngi ïohsngew kane ka khubor, ngin mih na kane ka jingïaseng ban ong ka la dei kane ka por, mynta ngan leh noh kane ka mynta. Lada ka dei ngi ban kylla kaba mut, lada ka dei ngi ban phai sha U Trai, lada ka dei ngi ban wan hajan jong U Trai ban im ka jingim kaba ïadei bad ka gospel ka jong U Khrist, kata kan pynhun ïa ka jingim jong phi. Bad phin long ki briew kiba la pynkhreh, bad haba ka troi kaba na bneng kan wan, ba haba ka wan kata ka jingkhot ka jong U Trai ban rong noh ïa la ki jong, haba ngin ïaleit noh bad uta u nongpynim bad u nongsiewspah jong ngi, haba ngin long kiba la khreh, ngin long kiba la kloi, U Trai un wan shaw ïa nga bad ïa phi. U Blei un ïarap ïa nga bad ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa kane ka shnong Rongri Para, Kongri Para, ïa kaba la ai kane ka lad ban pyrta ka ktien ka jong U Blei. Nga kyntu ïeit ïa phi da kaba sngew ïeit kum uwei na pdeng ki nongshong shnong jong kane ka jylla Meghalaya, kum uwei na ki nongshong shnong jong kane ri Khasi ba ïeit eh jong ngi, to ngin phai sha U Trai. Ka dei ka por ïa nga bad ïa phi ba ngin ym ïalehkai ïa la ka jong ka jingim. Ka dei ka por ïa nga bad ïa phi ïa kaba ngin bishar bniah ïa la ka jong ka jingim. Kiei kiei jong ka doh kin sa duh noh. Kiei kiei kiba kynja doh kin sa duh noh. Ka donkam ïa nga bad ïa phi ba ngin wan hajan jong U Trai, ba ngin pyndem ïa lade, ngin pynrit, ngin phai sha U Trai. Bad U Trai un ïoh ban pynim keiñ ïa ka jingim. U Blei bad ka burom ka jong u. Amen.